Hey, hands up! Power hala bro, mat pen yap hang deh. Bang. Bat ngam tep iru yo ba me shu Photoshop ya kato kadur jong ka kentai. Om don kam. Bana poi kes ngiap ke jong me. Nrai. Nganai hi manga. Mesko tho. Yes, boss! Long live boss! God bless you, boss! Besya ni me bor arngot. Lada me kwa ban la jem. Phai ka to kan thai shane. Hanrei lada mem kwa kumta. Ngan panyap me bor arngot ta. Boss, ka to ka gon kam dot kulisyo. Me pa start. Ngan panyap shay me shbet. MP boss, nai peniap uklek. Nomor ka pisa janga 4 IT san spa. Besine me. Ngam kwa ban ya man saw. Ban ngam kwa hero ban pan yap yano you know. Ndri bale me kidnap ki thai kana. Hato ka lok ba. Hoy ka bas neo kata. Ait ka bas neu te kata. Kadai te ka ba une. Ikong. Don em ki bere bawan hang ne arngut serang bat kowe kan thai ba phon rosau. Mudon kamayu. Ngimut ban kidnap. Shay gidan. Piwat ayu kila ale jandu mana. Balik berapa thak? Pamtip ni deki ai. Dapat thok yang i pan pop.